Develop video ko menta bangini page ya kene ka we ka notice khwai do kha bat lucky draw ka be hit tam menta usnam laban ong kene ka de ka sen ka banang kong ba kindon hado kane ki price khwai do kha ba kunjuru ka lucky draw ma ba yo kong ha ka lucky draw unyo da ka tharlok lane wala ban chim da ka song bisa ka ba arpeu lak ka kan ba yo kong hakajing ko khwai da kha pat unyo hado khat alak ka song bisa ya kene ka notice lano pat hangno kan no tli ki price ka don lucky draw bat kunjuru blog spang kene ka notice jing ko khwai dok kha lucky draw ngal da upload ka we ka video dai bentang ngan sa upload biang sa kene ka we ka video nomor ba la pangkala ya ki price jong ka lucky draw la penhe ya ki price jong ka lucky draw de blog kene ka jing ko khwai dok kha ba an penyek dai ba ke long khoi ba di ba iau pniau ba di ba asroi rangkat bat ki perlok ka jaka kan de hamana ransken iskasil district hakapung jong iba ke long khoi Dekatrik kandai ka arpeu trik jong nu benai benriu arjar benriu ka por kandai na do khandai baje step hado lai chiting janmet kador jong ka tiket cerwiang we khwai arjar taka tekipung kidon hado ndru teli on khwai habaro ndru teli kipung debion kong hakane ka jingko khwai rakha unyo khada lak taka ka song pisa bio ba arsan lak taka palai arlak pasal cilak pasan cilak benriu cilak benyo cilak pra cilak bakhandai cilak bespeu cilak hado ba arsan unyo cilak tengka tenlor kini ki pras he ke baskut nat bhadok takta dang don so atli ki konstruction pras ke e bat ke bi ke e arpheu haja tengka we bru hado chipeu tli ke bi chipeu ja tengka we bru hado chipeu tli tenlor ki dok kha ke barim ke babun ha kani kapung on sa the thamai hado aton ki dok kha haka khandai tarik jong ni upanai ban riu haka por step te kino ke perlok pakwa ban pej ya kani ke jing the dok kha phila ban sakhi dela ki jong khmat jong phi te on sa chim jing thau habarok jai dokha bat amcha ban sabam kat bam padde kapor khwai on som chwa da o temporary sticker haka khandai dari kunai benriu arjar benriu haka por khatwe baje siteng am ngin ai por chikenta ban weng ya u temporary sticker tika sron ru ka lucky draw ka bahit bha hakane ka sngi on pleka ya kane ka lucky draw haka por lai baje te yak tiket jong kane ka lucky draw on di tang ha to ka sngi pleka Debion kong hakane ka lucky draw unyo da ka brand new Starlux ka 5 door top model lane da ka song pisa ka ba arpheu lak ka bio ba ar unyo da ka brand new Silvio lane da ka song pisa ka ba san lak ka bio ba lai unyo da ka brand new Alto new zen lane da ka song pisa ka ba lai lak ka bio ba saw unyo da ka brand new Scotty lane da ka song pisa ka ba chilak ka Biar basan unyo da ka brand new Scotty lani da ka song bisa ka bacilak tangka. Tikadot song ka tiket arpa san peu tiket san spa tangka tiket.